Wat ya lok bat kibriu ki ba klim bat kibriu ki ba khwan mantoy bat kibriu ki ba kran ben bat kibriu ki ba buat ong ka kusten ga jong blai wala da ki la dei ki para bangai ki jong pir wat ya lok la da ki long hakum kata ka jinglong ka jing imu jong ki namar ka kusten ga jong blai ka kran shai la da pipule nan nang kong korin ga nong wa san ga khot ga ba khatway ka ong kum nem Henry mentang atho api ban om ya lok lem bat uno no ru ba khot para bangai ya u la da ulong u ba klim lane uba ikwa lalot lane uba mane blai thala lane uba krenben lane uba buat lane uba kwan bat ban om ya bam lem satia bat uba kum uta ongka kten gi jong blai hangning yo ishai ba kten gi jong blai ka khang yanga ya pi ban ya lok ya kum kita ki jat brio lada gi lalong gi ba klem lada gi dei gi brio gi ba kwan mentoy lada gi dei gi brio gi ba ju krenben nyong ipi lada gi dei gi brio gi ba ju mane blai thala lada gi dei gi brio gi ba ju buat nyong ipi wat ya lok ha ga jing im gi jong pi namar lada yol ese dak ba pi ya lok bat ki yol ese pi kum ngop akum kata ka benta dak ba pi ya lok bat ki pi kum di ka kiat dak ba pi ya lok bat ki pi kum lorni pi kum ikwa lalot ka jing im ge jong pi de namar kata ka bhai pi ban om ya lok e kum kita ki jaj brio wala da ki de ki para banget ki jong pi ru ong ka khten ge jong blai wat ya lok lada ki long akum kata ka jing long namar ka khta ya ka jing ya de ka bashimet ke jong pi bat utrai Dai namar kata wat jupen klelang ya kata ka hok ka jong pi bat kata ka bom hok ya kata ka jingnya dai ka ba personal ka jong pi bat blai yol se ka kta la da ka ba pi pen ya lok lem bat kum kita ki jaj breu ka jing imu jong pi dai namar kata kiar na kum kita ki jaj breu ka jing imu jong pi kenang ba ka jing im ka jong pi kan nam ya lok bat ki kan nam shalam ba kla ha kum kata ka jing long dai namar kata kiar na kum kita ki jaj breu wat ya lok ong ka khten ka jong blai ai bakin le maki lada gile ekum kata ka benta lada gilong ki ba ikwat alot lada gilong ki ba klim lada gilong ki ba shu buat bet lada gilong ki bru ki ba lorni lada gilong ki bru ba ju kran ben ki we ai ba ket mat long ma ki henry ka jing im ka jong pi lada pila labut yaw try ka jing im ka pi wat nam ya pain bat kum kita ki jaj bru wat ju ya lok bat kum kita ki jaj bru yo la sekin ya lam bakla ya ka jing im ka jong pi ru namar ka khtin ka jong blai ka khang parsha de namar ka tanga kwa man penyo sngo na mata ka jong pi we ngapot wat ju ya lok lada pidon kum kita ki parlok wat ju let bat ki yo la seki ya lam bakla ka jing im ka jong pi lada pidon ki parlok bi dikiat wat ju ya let bat ki yo la seki ya lam ya pi sha ka parti dikiat lada di pidon ki parlok ki ba ju sombang ka klem wat ju let bat ki yo la se pim tip kin ya lam ya pi hakum kata ka benta lada don ki parlok ki jong pi ki baju kren ben ya ki we wat ju ya lok e kum kata lada don ki parlok ki jong pi ki baju khwan mentoy tang ya la debet oh ya pi wat ju ya lok e hukum kita ru namar ka khtin ge jong blai ko ong wat ya lok e hukum kita amdai manga ba ong ga khtin ge jong blai ka kren dai namar kata kadon kam yang ai pi banjit ya kum kino ki parlok la ne ya kum kino ki para banget bangin ya lok bat ka jing im ga jong ab jong pi to ai bangin pen ya dai parlok e ga jing im jong pi bat kita ki syakri ki jong try ki badai ki syakri ki bayat bet aga kam ki jong try henry om kita ki bayat da ka lenti ka ba kedor ka ba kelun kelanya ka jing im ka jong ki ka ba dap da ki jing ka ba dap da ki jing sko bha prathai oi pi henry yat ber ki syakri ki jong try ki ba shap ting buram yo blai ngai skam ka long ka jing ger khu nam da ka jing im ka jong pi ngai skam ro pi o sko yin ki ten ki jong blai blai dang yo ka buram bar blai ka khu pi amen